Kajing puli na kitab Habakuk nang itul pa kal nang menengkong kedekat ke baar do balai nang baar ar do sau. Ko try sakat nu ngadai man kaang ban yo jing yarap. Ban me pat mem patiaw ai lani ngan kaang syami kajing le jubor ban me pat mem palaj im. Balai me pelong nga ban pet kajing boman ban kemi kajing korden. Kajing penjot bat kajing le jubor kidon hakamat chonga kijing ya shrut bat kajing ya kan roy kimi ti utrai la jubab enga to tho ya kajing yo ipau tho shai shna ya ka haikling keniap slek khanang bauta wo pule ya ka un mare ban pen bana naba kani kajing yo ipau kadang ap yala kapor kakerki ban poi syakathong kanam syukur lada i kumba kasuki yai ap yaka kanwan klempem kanom penslem hakmi uta uba kamen siem jong u kamlong kabahok hapo jong u un sakalon henrei bahok un saim da kajinget jong u kaktien jong utrai kasam bakhandai pusan alada pinsha skore kasur jong u menta kasngi wat pen yala kido nun ali tungin ni risai ke jingkemen jungi hau trai tu yero yo mau siang ubapen yangi tungin wan nakmat jung uda ka ba aingu tungin yero ya uda ka jingrwa yero alada pincha skore ka sur jung u menta ka sngi mat pen ya lagi do nuut tawan ngindem bat ngin mani yang ngin yadem krup akmat ublei wala taw yangi nabau day ublei jungi ban ngi deu pa jong ka penta plang jong u ka ken hun lang brod ya ka bala pchen daga kti jong u alada pincha skori ka so jong u menta ka sngi wat pen ya la ki do nut alada menta ka sngi pincha skori ka so jong u wat pen ki do nut jong pi kum hameriba kum ha ka to ka sngi hamasa hari syiam men ba ki department jong pi ki la tenju ya nga men ba kila pen nga wat laki layo ki kam jonga alada pincha skori ka sur jong umenta ka sngi wat pen ya la ki do nun kajing puli na kashiti ba aro Paulus bakut shaw Timotheus kala nong ka baning kong garkot ka ba Henry hu ba pra khat la he khat sao ngapen kan mawe pi ban pen ki imbiang ya kajing ai ayu blai ka badon hapo jong pi da kajing buk ti jonga na bau blai shem la ai hangi ya kamen sim jong ka jing ting put Henry kamen sim jong ka bor ka jing ba ka jing adakar namar kata wat le ran ha ka basaki yu trai jungi lamne yo koi di jong u Henry to shem yala ka baha ha ka jing shutom na ka benta ka gospel ha ka bor jong u to buat ikanuksa jong ka jing kai ba shong nia ka ba philios ngeu na nga ha ka jing mat ka jing kiba hau kres jisu tori ya ka jing shisha ya ka bala pen khamti hapi to mensi makhut ubashong hapo jungi kaktien jong utrai ka jing pule na gospel bakhut kat ko mulukas kal nong makhan nyeu ka khat ka basan do bashipho ki apostol ki la ong hau trai to penroy ka jinget jungi bat utrai la ong lada pidon ka jinget ka bahe kan usambai snapa pila ban ong hau neu ding so leng dukur to jenrat iladi bat tu thong ha ka duriau bat un ka ngo ye phi uno na phi wadon shakri walur ne wa aplang brod uban ong ha u ha bawan na lengkha ale kloi bat tu shong ban bam hatu unom ong pen ban ha u ki pen kre ya ka jamiet jonga da jempeng yaladi bat tu pen biang ya nga hadu bangan dadap bam dap di pada hadin kata sabam sadi semapi hatu sungungu ya syakri ubale ya kaba la hukum ya pi kalong kumju haba pilale ya kata baro kabala hukum ya pi to ong nyilong ki syakri bom larkam ngila syu pendap yela ka kamram ka gospel jong utrai